khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka National Green Tribunal ka la pynpaw ïa ka jinglyngngoh ba ka sorkar kaba dei ka nongïada bad ka nongpeit ïa ka bha ka miat jong ki paidbah ka pynksan pynban ïa ki nongpynkheiñ aiñ kiba ïadei bad ka jingïada ïa ka mariang. Kane ka la paw ha ka hukum ba ka la pynmih ha ka 8 tarik u Naitung halor ka jingtreikam ki karkhana thang dewïong ha East Jaintia Hills. Kaei kaba la pynlong ïa ka NGT ba kan kynthoh kumtei ka long hadien ba ka sorkar jylla ka la pynpaw ba ïa kito ki karkhana thang dewïong kiba la seng bad treikam hashwa ka 23 tarik u Nohprah 2020, kaba long ka sngi ba la pyntreikam ïa ki kyndon aiñ, yn ym lah ban leh ei ei shuh naba ki la don ïa kata ka hok ha ki. Ka NGT ka la ong ba kane ka nongrim ka long kaba bakla shibun. Ka la ong ruh ba ka sorkar kaba dei ka nongïada bad ka nongpeit ïa ka bha ka miat jong ki paidbah ka pynksan pynban ïa ka nongrim jong ki nongpynkheiñ ïa ki aiñ ki kanun kiba ïadei bad ka jingïada ïa ka mariang. Ka la ong ruh ba kam pat biang satia na ka bynta ka sorkar bad ki tnat jong ka ban kam ba ym don kano kano ka action plan ban pynkynriah ïa kito ki karkhana kiba la pynkheiñ aiñ sha kawei pat ki jaka lane ban pynbor ïa ki ban bud ïa ki kyndon kiba la don ha ka hukum ba la pynmih ha ka 23 tarik u Nohprah 2020. Ka NGT ka la ong ba ka tdem ïong kaba mih ha ki karkhana kiba pynkheiñ kyndon ka dang bteng bad kane ka long ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon ba la buh da ka State Pollution Control Board ha ka jingpynbna ba la pynmih ha ka 23 tarik u bnai ba 12, 2020. Bad kam don ka jingburom ïa ki mynsiem briew lane ka jingsngew na ka jingpynjor ïa ka mariang bad ki jingdon jingem jong ka. Namar kata kito ki karkhana kiba pynkheiñ kyndon ki dei ban bud ïa katei ka jingpynbna bad hukum ba la pynmih ha ka 23 tarik u bnai ba 12, 2020. Shuh shuh ka NGT ka la ong ba ïa ki kyndon ban treikam ki karkhana thang dewïong la pynmih na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya bad ym lah ban ïada ïa ki karkhana thang dewïong kiba bteng ban pynkheiñ ïa ka longbriew manbriew. Nalor kata ka NGT ka la bthah ïa ka Meghalaya State Pollution Control Board ba kan lum ïa ka pisa kaba la kot sha ka 5 klur tyngka tam na ki karkhana thang dewïong kaba dei ka kuna namar ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon aiñ kiba ïadei bad ka jingïada ïa ka mariang. Katkum ka jingthoh ba ka ai da ka board sha ka NGT ha ka 26 tarik u Jymmang 2022, la pyntip ba ki la don 31 tylli ki karkhana thang dewïong ha East Jaintia Hills District kiba la pynkheiñ ïa ki kyndon da kaba treikam khlem da ïoh jingbit shuwa na ka board bad kiba la pynkheiñ ruh ïa ki shithi ba ki dei ban khang khyrdep noh.